khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Kum shi bynta ban nang ai mynsiem shuh shuh ïa ki samla ïalehkai taekwondo, ka West Khasi Hills District Taekwondo Association ka la pynkup burom ïa baroh ki rang bad ïa ki thei ïalehkai taekwondo ka West Khasi Hills District kiba la ïashim bynta ha ki lympung bapher bapher. Ha ka jingïalang pynkup burom ba la pynlong ha ka 3 tarik u Nailar 2022 ha Indoor Sports Stadium, New Nongstoiñ, la sakhi lang da ka District Sports Officer jong ka West Khasi Hills District, ka Kong B Syiem, DSO, kaba la long kum ka kongsan. Ryngkat ka jingïadon lang jong u President ka West Khasi Hills District Taekwondo Association, u Bah GJL Sangriang, bad kiwei kiwei. Ha kane ka sngi ka association ka la pynkup burom kyrpang ïa ki arngut ki samla ïalehkai kiba kynthup ïa u Vicky Dkhar bad ïa ka samla Susan Mary Marthong, kiba la wanrah burom ïa ka district da kaba ïoh khur ïa ka takma ksiar ha ka lympung Meghalaya Games 2021-22. Kong naduh ba nga don shadien ïa kaba ngin ïoh ïa kaba kum kane ka program kaba ngin don, ba ka association ngi ka ithuh ïa ki kam, ïa ka jingtrei shitom ka jong phi iwei pa iwei. Te ngin ai ka jingthap kti ïa ka association ngi baroh kawei. Kajuh ka por ruh, lada ka don ka association, lada kim don ki khynnah kum ma phi, mut ka association ka long lehnohei. Te nga ai ruh ka jingkhublei ïa phi iwei pa iwei ïa ka jingtrei shitom ka jong phi. Ai ba kane kan long ka platform lada ka jingsdang ka jong phi, kaba phin nang ïaid shaphrang. Wat ai ba kan kut hangne, dei ai ba kan nang ïaid shaphrang, ba kiei kiei baroh kiba phi leh kan dei baroh ka dei da ka jingtrei shitom jong phi. Ai ba phin nang ïai trei shitom nangne shakhmat, ba phin long discipline ha kiei kiei baroh. Bad ai ba ka sports bad ka study ka jong phi kan ïaid lang ha kajuh ryngkat ryngkat. Namar ba lada phi nang tang ka sports, ka jingpule kam, phim poi shei shei, kam myntoi. Te ka daw phi dei ban long discipline ïa lade shuwa shimet, nangta dei phi discipline ha kiei kiei baroh kiba phi leh, la ka long ha ka jingpule ka jong phi, la ka long ha ka jinglehkai ka jong phi, ai ba phin long discipline. Te kawei ruh nga ngeit skhem ba lada phi ïaid ha ka lynti kaba dei, lane phi pynlut por ha kiei kiei kiba ai jingmyntoi ïa phi, nga ngeit skhem ba ki kmie ki kpa jong phi ne ki bahaïing ki jong phi ruh kin encourage ïa phi, kin shah ïa kaei, ha kaei kaei kaba phi leh, namar ki tip ba phi leh ïa kaba dei.